U Babu Kular Khongjirap, uba dei uwei u nonghikai uba la rangbah bad slem ha ka kam hikai skul, uba hikai ha KJP Girls Higher Secondary School Shillong, u la sngew lyngngoh ba ka MBOSE mynta u snem ka la pynmih result ha ka sngi Saitjaiñ kaba dei ka sngi shuti. U la ong ba kiba bun ki skul kim ju pynlong skul ha ka sngi Saitjaiñ. Bad u la ong ruh ba lehse kane ka dei ka sien kaba nyngkong ba ka MBOSE kan pynmih result ha ka sngi Saitjaiñ. Shuh shuh u la ong ruh ba kane ka jingpynmih ka MBOSE ïa ka result ha ka sngi Saitjaiñ kam dei ba u pyrshah, hynrei um sngewtynnat kum ki nonghikai namar ka dei ka sngi shuti bad ki nonghikai ruh kim don, ki khynnah ruh kim don. Bad lada pynmih ha ka sngi long skul, ki khynnah ruh kin kmen bad ki nonghikai ruh kin kmen. Ngi sngewngoh kum uwei na ki nonghikai ba ka MBOSE mynta ka snem ka pynmih result ha ka sngi Saitjaiñ. Ka sngi Saitjaiñ ka dei ka sngi kaba ngim ju kham pynlong skul. Kiba bun hi ki skul kim ju pynlong ha ka sngi Saitjaiñ, kim ju long skul. Te hynrei kaba lyngngoh ka long ba ka MBOSE ka pynmih, nga tharai ka dei ka sien ha ka jingsngew jong nga kaba nyngkong ba ka MBOSE ka pynmih ha ka sngi Saitjaiñ. Barabor ka pynmih ha kino kino ki sngi ba long skul. Te kane ka jingpynmih ïa ka sngi Saitjaiñ ym dei ba nga pyrshah, mo. Ym dei ruh ba ngi ong ba kam long. Te hynrei ngi sngew ba ngim sngewtynnat. Ngi sngew ka long odd shibun lada ngi pynmih sngi Saitjaiñ namar ba ki khynnah ruh kim don, ki nonghikai ruh kim don. Te kumno kein kin ïa pynmih sngi Saitjaiñ. Barabor kane ka exam, ka result ki dei ban pynmih ha ki sngi kiba long skul, ha kaba ki khynnah ruh ki kmen, ki nonghikai ruh ki kmen. Mynta la kynjah, kam long enthusiasm lane kam don shuh kano kano ka jingsngewtynnat, ka jingsngewkmen jong ki khynnah. Lada ka dei ka exam jong ka MPSC, DSC, kata kam lei lei mo. Phi lah ban pynmih sngi Saitjaiñ, phi lah pynmih kano kano. Hynrei result public exam jong ki khynnah ka dei ban pyrkhat kein ka MBOSE. Nalor nangta ka sngi Saitjaiñ kaba shuti, lashai ka sngi Blei, ha ka Monday ruh ka dei ka sngi shuti, ka dei ka shad weiking. Kan don jingeh bha ïa ki skul bad ki khynnah bad ïa ka admission ruh. Te na ka liang jong nga kum uwei na ki nonghikai, ki jingsngew jong nga, nga sngew ba ym dei ba nga pyrshah, ngam sngewtynnat lane ngam sngew ïahap ba nangne shakhmat ka MBOSE kam dei ban pynmih ïa ka sngi Saitjaiñ, ka dei ban pynmih beit ha ki sngi kiba long skul lane ki working days. Te ha ka jingkynmaw ka jong phi, ïoh lehse ki la don ki snem ba la pynmih ha ki sngi Saitjaiñ. Phi lah ban Kham bun hi kiba ha ka jingshakri jong nga, ka MBOSE naduh ba ka die ki result tu, ki booklet kitu, ka ju pynmih hi ha ki working days. Te ynda ka la pynmih pat de kiba ïoh first 10, kiba ïoh top 20, kumta ter ter, ki nonghikai ki skul ki ïashad. Hynrei mynta pat de kynjah jar jar sngew, mano ban ïashad. Ki khynnah ruh kin wan kumno ban ai khublei ïa ngi ki nonghikai sha skul. Uniform, ban phong uniform ruh ka la long lehraiñ ha ki sngi ki bym long skul. Te nga sngew ba la kumno kumno ka MBOSE nangne shakhmat lane ka sorkar nangne shakhmat ka dei ban pyrkhat. Namar ba wat ha ki jingsngew ba rit jong ngi nonghikai ruh ngim sngew ïahap ban pynmih sngi Saitjaiñ. Sa ki, ki dei ki MBOSE kiba don bun ki riewstad, bun ki riewshemphang, bun ki expert, ki dei ban pyrkhat lem na bynta ki khynnah, ki dei ban pyrkhat lem ïa ngi ki skul, ki nonghikai, kham bad ïa ki kmie ki kpa, ba kin pynmih ha ka por lane ha ka sngi kaba long skul lane ki working days. Khnang ba kan long ki jingkmen, ki jingsngewtynnat lang ïa baroh khoit, khamtam ba ka dei ka public exam. Kata ka dei jingsngew jong nga. To babu, kane ka long kyrkieh na kano namar ba ïa ka notification ka pynmih ka result. Ha jingshisha ngi la ïoh jingtip malu mala, ym dei ba ka long official, ba kan long 7 tarik. Te hynrei na ka 7 tarik ba dei ba ki mut ban ai namar ka dei ka sngi shuti weiking, ki la prepone noh sha ka 5 tarik. Te kata ruh kam long. Nga sngew ba lada ngi lah ban ap ïa kane ka result haduh ar lai bnai mynta te, kan don jingeh aïu ba ka MBOSE kan pynmih noh ha ka 8 tarik. Tang ar sngi lai sngi dang lah ban shah, ym lei lei. Khnang ba ki khynnah ruh kin sngewtynnat, ki nonghikai ruh kin sngewtynnat, ki kmie ki kpa ruh kin sngewtynnat, kam don jingeh, ngi lah ban ap haduh ar lai bnai ïa kane ka result. Ym dei ba ngi kyrkieh, hynrei wat ki higher secondary ruh kam pat mih te. Te nga sngew ba kam don jingeh ïa ka MBOSE la ka pynmih ha ka phra khnang ba ka dei ka working days, ki khynnah ruh kin wan, ki admission ruh ki biang na dong sha dong. Hynrei mynta sngap, mynta sngi Saitjaiñ kan don admission. Lashai sngi Blei ka dei ka sngi Sunday. Lashai sngi ba dei ka dei ka sngi shuti, ka shad working, lada ki plie ruh kan long bieit shibun. Lada kim burom ïa ka shad working, ka shad jong Khasi, kaba ngi dei ban burom ïa la ka jong ka riti ka dustur ka culture. Lada ngi plie ka mut ka long kumba ngi ibeiñ, ngi ñiewbeiñ ïa ka shad suk mynsiem jong ka seng Khasi. Kata ka long ka jingsngew jong nga, ka mut ka la nang slem beit. Hato kane kam dei ka jingleh tang dep ne shu leh kyrkieh ban pynmih ïa ka result? Phi, kata ka jingleh tang dep bad jingleh bym tang dep ka shong ha ka MBOSE. Nga la ong ïa phi, haba ki don ki riewstad ha MBOSE, ki don bun ki riewstad, ki riewshempang, mo, kiba hap ban pyrkhat ïa ka dien ïa ka phang. Te kin hap ban pyrkhat lem kein, namar ka bit ka biang ka convenient te jong ki khynnah, jong ka skul, jong ki nonghikai, jong ki kmie kpa bad jong ki society hi baroh kawei. Ym dei ba kin shu ong ba lashai ngin pynmih, lashisngi ngin pynmih. Namar ba ngi la ïohi ba ka education ka dei kaba kongsan tam, ba ngi shu leh malu mala te kam long. Te ngi sngew ba shuwa ban leh ïa kano kano nangne shakhmat ka dei ban pyrkhat bha. Khamtam ba ki don ki briew kiba stad kiba shemphang, ym dei tang ha MBOSE, ha education ki bun. Te nangne shakhmat nga shu ot, nga shu kyrpad ïa ka MBOSE bad ka education department ba haba ka leh ïa kano kano ka dei ban da pyrkhat de na bynta ki khynnah, na bynta jong ki nonghikai, na bynta ka skul. Namar ngi shem jingeh shibun lada ka jia kum ha kane ka jia ryngkat ba mynta ka dei ka sngi Saitjaiñ, lashai ka sngi Blei, lashisngi ka sngi shuti, kam dei kaba suk ïa ngi ka skul bad ïa ki khynnah kiba plie. Ba la notify naduh mynshuwa, mynta kin don biang ka exam shisien. Ngi lah ban khot ba ka dei ka supplement. Mo, lane kin ïaleh ki khynnah tang ïa kito subject kiba ki fail, kin ai lad. Te hynrei haduh mynta ngim pat ïoh kano kano ka instruction, mo, na ka MBOSE ba lano kin pyndap form bad lano kin pynlong exam, te ka shong ha ka MBOSE. Te nga la, kito kiba wan ki khynnah mynne, nga la ong ïa ki ba wan hapoh shi taïew. Hadien nga ïoh instruction na ka MBOSE kumno kin pyndap, katno kin siew, namar kin hap siew. Nangta hadien ngin la ïoh de ngin sa submit sha ka MBOSE. Bad ha kano rukom ruh, la ka long pynlong biang ka Center of Examination hangne ha ki center ne kan jied iwei iwei skul ruh, kata ngim tip. Namar kin don tang khyndiat ki khynnah kiba fail ha ki katto katne subject. Te kan ym ktah than ïa ka jingjia jong ka skul, ki lah ban don 40, 50 ha kawei ka center. Te kan ym ktah, ne kata ka shong ha ka MBOSE, kan sa ai ïa ngi ki jingbthah lashai ki sngi bad ngin sa leh katkum ka jingbthah jong ka MBOSE.